Sa season 4 lembaga ni video ngakot ngawer ban ngapedang so happy ilong kmi kilong pa ki kun samla shramat kentei hang ni pokok bring utrap ngatip syai ngatip scam kindon ki ba comments politik sa kan ni jingkren ka jonga tangba nakaliang ka jonga ngakwa ban kren ka basai ngam sawi ai tambangan kren ya ka jing shisha bat kata kalong ba ha ka jing yat lenti jonga hoy gibun ki ai ki banga kren habi de berkini ki imlang kasalang bat don ru ki benta ki bang alej ban yarap ban visit ya kita ki basyam lanot ki basyam jenjar bat hakata ka jingyat lenti jonga nga ya kendu ya ki bru ki basyam lanot ki basyam jenjar ki longying ki longsem ka ba ki du no ya ukpa jong ka yeng ki ba du no ya ki kiti ki jat jong ukpa jong ka yeng bat na kai ka dau ki du ka dau ka long ba kum ukpa jong ka yeng ya ksat na benta ban pendap penbiang ban pesa ya ka ying kasem ban pendap penbiang ya ki kun ki kiti ya ka ying kasem bat kata kalong don nap deng jongki ki bat du no yukpa nasla pertai kata kalong namar ba ukpa ya ksat ban yo ya kapam kadi ban kersan ya ying kasem namar kata ngadon ban ong hakani kapor kalong ba don ka weiru ka kam ka basuk hang ne sla pertai ban pendap ban penbiang ban penbit penbiang ya ka jing don kam hapok ka ying kasem larti ong nyintrei mentahkum kinong rap example kum manga ngadei na po war ngelak ban ong kakam kajam ngi rap kum ki war itrei ngi khet tempau ngi khet kwai don nap deng ki paranong rap ki jongi ki badu no pa jong ka yeng ki badu no ya ki beit bathon namar ba ki hap na jrong ding kwai ki ba hap na jrong ding tempau kapang asyol ngo kalong ba hatu don mo nap deng jongi ki ba ya comments don mo nap deng jong kita ki media don mo nap deng jong kita ki news ki ba lej ban watching tip ba ki yap na ka jing rap tempau ki yap na ka jing rap kwai ki yap apor ba ki khet kwai ki yap apor ba ki khet tempau don don weiru na syol ngo kini ki sngi ba don nap deng jong ki prado prasnam jongi ki ba ya comments lang ki ba ya comment lang ki ba ya tap keti lang bat ki ba ya persya lang ya kini kam kalong ba hakini ki sngi ni yu i bat ni saki hapo jante hills don ki bayap ki badu no yu pa jong ki badu no ki beit bathon ha ga jing tre jong ki ban pendap ya ka bam kasa ya ka ying kasem bat hakata ka long ha ka kam ka jam ka jong ki haba ki tre ya udo yong ni zo tu ka don ka jing persya bat ka jing ya kren menta ba ka dei kata ka illegal mining ni so tu ka kata ka mining bat ki ong ban persya ya kata ka rat hul mining borok ngitip ya kata kami na du arjar khat lai arjar khat sau kai katau ngan kran hang ni da ka basai ka long ka dau ka de ke jing bisni bat manu ba bisni ngi de ban tip sai manu ba bisni hatu gide ki prakasi hatu gide nang ni na po ka jela ka jongi ki ba bisni ki de nang tei na po jela asam ki de nang tei na po ki wei ki jat benriu balik ki bisni namala da ka dauyong ka yat shat hang ne po ka jela ka jongi ne po ka jat beri ka jongi ngin sa rius pa mangi ngin sa rius pa ka jela ka jongi namar ba maki kim don ya ki mineral resources ki ba biang ki ba wanra ya ka revenue ka ba klan po ka state ka jongi handai mangi don tang ba kat kum ka condition jong ka jaka hang ne po ka jela ka jongi ka long ba ngimla laning ngim la ban care laning ngim la ban la pangihapan implement laning hapan apply da kata ka rat hole mining pat ngila ban ong ba kani karat hul mining lu kadai ka wehi ne kai scientific tang ba kitei ki wei ni ki jat benreu kitei ki wei ki bar jela kitei ki wei napok ka wei ki jela ki jaudut bat ki bisni ki sunyap ba yo kas jela ka jongi yo ka jat benreu ka jongi ka ruspa ka kiu haka ekonomi ki ai ka complain ban ong ban penduno ya kani ka rat hul mining dei si sya kata ba ni suffer haduk menta na ka jing khang beti doyong ka jing khang beti doyong dei lang ba ka NGT tang ba tutip ba mano balik ka ni ka kam dei ki wei ki jat benriu ki ba syun yo ka jat benriu jongi ka ruspak ki klet ya kata ka jing ya kren ba ong ba ka ni ka rat hul mining la ni ka kamti doyong ka shim ki jing embryo ka penyap ki jing embryo don ka weiru ka kam ka ba ong ba ngin lat na kata namar don weiru ban yo suk ya kapam klem da tristem lara pidei ki nong rap kwai rop tempau pi hap na jrong ding kwai pi hap na jrong ding tempau pi yap hi
Tapi day misteri pikiu hajrong yeng stan malan ru mala haba kejing bombiang. Pihap yapi tambah kan mau ba don ki media don ki news ki bawan ban cover dan ni bawan pen heyau ri namar ba udoyong uba penerus pa ya kejat beru ke jongi uba penerus pa ya kejala ke jongi ki pen heyau hagi media bat kani kade ke jingshun namar kata kum kejat beru ngam don ai ban kan persa ngapersa ya kata ka high level procedure ka ba tang kita ki he saipan tang kita ki he spa ki yok ban trei doyong Henry ngi kirit kiria ngi kiduk kisuk ngim yok kalat. Tamangan soong epi hakerteng jong ka mining policy ba yok kesai kita ki high level yok kesai kita ki hespa pan penduk ja ya urit uria bat pen imja ya kita kiba don ka pisah. Namar kata syaman penkut akan kapur ngatrai ngamtip kat nungut kiba snothu ya kapang ka mga kwa pan keren akan kapur. Tang ba ka ai ka mga kwa pan ong kalong ba. Syabang in comments ai ha ba day bat kata kajing ti doyong hang ne po kejala ka jongi to tip ba manu bawan khang ban ti doyong ha po kejala ka jongi dei ki try jala dei kita ki expert ki ba dei sisa ba concern ya ka environment ki ba concern ya ka livelihood jong ki pa ba henry dei ba ki briu ki ba bisni ya ka chat briu ba ya ka jala ka jongi ba kim kwa ba ka jala ba ka chat briu jongi kan kiu ha ka ekonomi namar ba udoyong udai ba kiu state ha ka ekonomi dei kata Tiha ba pia keren ya kata kajing duno ya kajing im bat kajing yap jong kimin simbriu haga ba trio ni doyong an suong tangga wei don ka wei ru ka kam ka ba pensuk yu ubriu klem da trishto bat don ru ka wei ka kam ka balak ban biang na dong hadong pa i jong aru iklat haga puar ba ihap na jrong ding tumpo kata ka dei ka part of life ngalak ban ong ne dei ka nosip ka dei ka plan jong tei ban jrong ya kajing im ka jungi mentangi ya kenok ya kata kajing ti doyong hang lepok kejala kajing kata kadai tangkap politics bat kadai pangi penslur laningi support laningi kersan ya kajing temu laningi laban oh hakitin barang ka inisiatif laningi ka purpose jong kitei ki barjela laningi ki weipat ki jat beru ki basyun do yap do im ya kajat beru jongi yok ngirus pa